trang ko pa jingi bhabneng ngawan sa chisen haka kerteng ke jong Jisu Kris trai man man aingu yeme ko pa nagabenta kaneka por ku Jisu ka bolong ka bakodor do kata-kata ko pa kidan kini ki jingduai ke bakerpang ko pa ki bapang ka terpeng ko trai ngaduai ke jing penkia ka jame ko trai shwa bangan syakri kini borok ko pa sa chisen tap inga bagi badan kan ke grup ke senam ke jame ika ing ke sem ke janga po ke senam ke jingada ka jame ko pa ngaduai kini bapang terpeng haga kerteng ke jong Jisu nga keren ni ka jing pin kia haga ne kapor ngapang gi banyang thole haga ne kapor haga kerteng ke jong Jisu kini ki knyang kin khoj no haga ne kapor ka ne ka kliman kini ki jing mi nyang thole kini ki jing penthot agi benta baro jong ka met jong ka dur jong ka kli jong ka kti jong ka kejat haga kerteng ke jong Jisu bahkan sange na si sendan haga ne kapor ka ne ka kliman ngaduai ki jarho ka gastric ka bayong kli ki badan mau hok sang ki bapang hat ki bapang han nga duai ha ka kerteng ka jong Jisu ba kini yo ye ka jingpin khia ka ne ka por kano ka jing sitam ka bode ba ka gastric ka jarho ka bayong khle ka badan mau hok sang hok kidney nga duai ha ka kerteng ka jong Jisu ba kin umno kumne hi ha ka ne ka por ka ne ka khle man ha ka kerteng ka jong Jisu ha ka kerteng ka jong Jisu ha ka kerteng ka jong Jisu pediang ne ka por ki kamba ka jinget ka jong pi kan pen khia ipi ha ka kerteng ka jong Jisu ngaduai ki ba thiapang possible hospital bagi hospital ki ba pher ki badan hangani ka nongba ka jangi ko trai bagi badan hayeng ki badan ka jing sumar hayeng aduai ki kamba ki jome ko pa baka kti ka jome kan long halor kini ki khun ki jome ko pa ka kti jome kan long halor ki ne ki bre ki badan kam ye ka jing pin kya ka jome ko trai ngide ki bre ki bam la ban le ei ko pa haringi habangi duai la pen kino e ka kti ka jome ko trai baka kti ka jome kan kner ya kini ki badan kam ye ka jing pin kya agi benta barok ko pa gi bapang ko trai yo tonsil bapang sini pang bunyat pang do bunyat ki trai ki trai nga duai ko Jisu baka jingpin khia kan long ha kan ka por ha ka kerteng ka jong Jisu ki bapang mat ki bapang ki ni ki thien ki ba khluit ka kejat ki ba kanjut ka khlik badan migraine ki ba ka khmat ka skor ka khmot ki badan ka jingtur ki sinus ka khmat ki ba saw ki khmat ki ba dait ki ba penthut kini ki skor ki ba sawa ki skor ki ba penthut ki ba long ksut ki ba wet khamtam ni khulung be don ni ka ksut apo ka skor nga duai ni ka por ha ka kerteng ka jong Jisu ini opnyang ni ka por ka jingpin khia ha ka kerteng ka jong Jisu ini opnyang ka jingpin khia ngayo i ka ksut kala terkhong no ha ka kerteng ka jong Jisu ha ka kerteng ka jong Jisu na ka skor ni khulung ka bari shapang jong ka diang ka skor ha ka kerteng ka jong Jisu pudyang ni ka por ka jingpin khia pudian ka por ka jingpin khia ngadwai ki bapang men sem ya ngadwai ko trai kanono ka jingpang men sem kala bandai kanono ka benta jong ka jing men pen khia min isin ei ko Jisu ko trai ngadwai ko pa ki ba don kam ka kam ka jam ka jingem jongki me de ublei oba play ya ka jingkang ki ba khang ko trai nga duai ki ba dei ka benta ba kini yo no ka kam ka jam ka ba bhatam ha ka jingem ka jongki ko trai klam kano ka jingpen wet ka jingpen thot ko trai kini yo ka kam ka jam ka ba bhatam ko Jisu ngai ngo eme ko pa trai nga duai ko trai ki ba don ka do not ki ba ko kwa ban kala ka ba mod nga duai ha ka kerteng ka jong Jisu ba ko try ka jingkala kan dei na ka do not ba ka jingmut ka jingki ko pa ka jingkala ko try na ka bor la jong da ka jingle jing yak sai la jong kinam job ko try kiron kamban IT lot ban chushan ya atli ha me ko pa bar kin ong em ya ka pop ko try na mar me ong ko try mi si ya ka pop ban mi eat ikinong pop ko try de ta ka da me wana ka perthai ban yap na ka banta kinong pop ko try ba long ko manga ba ki ba bon ko try bangila munchua ngila jingai na me ko try bangila sakamano ko try ada ka jing eat ba ka jome ko try ka penlong ingi bangin la ban job kita ki ege ka jing em ka jangi ko pa kini ke badan ka jingmut ban kala ka bamut na duai ko try kini mi excited dala de ko try Jisu handa kin shania atli ha me ko pa duai ko try kini ki balong addiction ni ka kini ki film ki ba klemran ki ba pe ki dur ki ba klemran kini ki addiction ko try ki jingdi kiat kini ki ko try kini ki
ki kini no ki kam auria ko pa ngaduai ko Jisu ngaduai ko pa men pelai lo no ko trai ni kini ki ke barok ko pa na kini ki hoi kum ki khmat jung ki brio ko pa ki dan ki ke ko pa ka ba shon ko trai habang ipe ye ke ko trai u baman u yele don bor ban pen tap mala ko trai ban pen i kan ka perthai kalong ka ba itnat ka ba ibang do ta ko trai ka ba jing pen shoi ka ba bun ko trai an re ko Jisu la yangi la thiet ingi da ka snam ke jame ko pa mela job ding phna ye kita ki ke borok ko trai nga duai kini ka jinglong mlien ban pai kini ki film ki ba klam ran ki dur ki ba klam ran ki ki ba sneo ki ba long ki jing auria ki ba long ki jing mlien ki ba sneo ha ka Jisu nga yo right no ani ka por ha ka kerteng ke jong Jisu ki jing kerni ha ka kia ki jing kerni ha secret ha drugs ki jing kerni ha ki ka jing khalai ka jing le karambot ka jing le khwai ka ba klam dei por ka jing le karambot ka ba kham dei por ki jing le kai ki ba penlong addiction ki ba penlong addict ki ba klet no ka kamien ka kamsam ka ba klet no ki jing le kai mobile ki ba long PUBG ki la kai game ki ba klet no ka benta jang hayeng hasam nga duai ka Jisu nga yo rat kita baro kinlong ki ba kenrian no haka kerteng ke jong Jisu kinlong ki ba kenrian no haka kerteng ke jong Jisu try ngadwai ka snam ke jame ko pa ngadwai ka snam jame ko pa try ngadwai ko Jisu namta ko try ki ba im ka jing im ka bam dei ko try pun phai ka donot ke jong kishame ko try ngadwai ki ba dan ka benta ka ba shita maka ko try mta ngadwai na ka benta ko try idan ko try ba dan kam ke jing dwai mta i me jong i ko pa imei jung i ko try ngadwai pen khia imei jung i ko try dan kam ke jing pen khia ko try isen ko try kum ki khon habang yo ki kimi haba ki pang ki shitam ko pa ni ritmen se mangi tien ko try kener ka khti ka jame halor kane ka kimi ko try but pen khia ko try Jisu isen ko try ngadwai ko Jisu kinu ki jing lap mit haki kam kai kin long ki bas sange no si sendan ha ka kerteng ka jong Jisu ngadwai ko try ki ba kloi ban ko ban yo ban pla ko try malong slur ban pla shapang jome ko try kinum kriki ban pla shapang jome ko try hoi ke deingi ban pla nama mela ong ko try ki ba pla kmat ki brio mer men pla ko try andre habang ngidang long tang kinong di dot ngidang dei tang ki ba di dot ko try nginum long kriki ko try ban pla ko try ringin jan shwa shame ko pangin pen lut ka por ka jengi bat me ngin ai ka por ka jengi bat me ka badik ba jing duai ka ktien ka jeme ka jing ko ngu ka jing snorit ko try nama ka ktien jeme ko ong mi ai ko try ka jinga kalau kita ki bas ngorit ko try ban me yele persya kita ki bas sorong ko try Jisu ngadwai kini ki bakwa ban long ki bas slur ban ply me ko pa kinum kerki ko try Jisu namar ko pa ka por ko jome men ra iki men kentiu iki ko try bat ko try nganget ko pa habaki ko ban le kata ba batam kanum slam ko try men ai men sem nyo ka jing slur men sem ba ko men sem nyo ka jing slur ngapen bana ka kertang jong Jisu kan yer haki kan ka por kan ka klimat kenya ban plan ko try ngadwai ko Jisu ko pa udan ko kidan ki try ki lok ki ba la le no na ka yeng jong ko kodem ki kam sem wan pa yeng shu ko try ngadwai ko Jisu le ki kamba le sne ko pa uni kurim unwan phai yeng no ko trai uni kurim unwan phai yeng no shala ka kurim ko trai Jisu kta yu ko pala ka dan kana ka brainwash na ka yeng ka samjung shinrang men kta ki bahing ba samjung ko trai ba kim dei ban pen yak pra pen jat ik ka jinga dei ka jung ki arngot ko trai kta yu ni shinrang bo un long rang ba ka jimun chipur khat ko trai un rai ka ba dei ko trai un pe ka ba ba ka no ka ba dei ko trai un tei ka yeng no jong ko trai Jisu un tei ka yeng me ko try unlong ba sngorit ko try unlong ba sngorit ko try kumba ula kular ando badang yalang ko try kumta on pendep ela ko kular ko Jisu darangkat ko pangaduai ko try kajing shongkurim ko try kabajat kabapra kajing shongkurim kabam sngutu jingmut kabon ra kajing kulmar broken marriage ko pangaduai kene kapor ka restoration ka jame kajing pen phai pat ka jame kajing pen bha ka jame kan long yeng ko try e ka long yeng hilada mem tei ko try leno ki batei ka long yeng ka ktien jame ko ai kini ki bas ki badan kan ni ka jingja ki ba mat kan ni ka jing sngosi ko try ba ka long yeng ka jing ki la pen jat la pen prado baman ko try lawan ra shibon ka jing bam so tho jimut kala bende na kalian ka spa kala bende na kalian kanon ka addiction kala bende na kanon ka liang ki bayeng ki basam na kalian kan thai kalian chenrang ki bawan ra ka jing pat jing pra bawan ra ka jing bam so tho jingmut ngaduai kan ni ka puar ka tang Jisu yo right kita baro ba ngaduai ko try ikene ka broken marriage ko pa ka jing shongkurim ko pa ka bakul mar ka bam so tha ka jing ya ka long yeng la te la pen jat la pen snian jika ban te ko try ngaduai min yo ban control no min yo ban pen bhan ko pa ai ngu ngas ngu eme ko Jisu ko pa
ngaduai ko Jisu nakabenta ko pa kibadon ke business ko try ngakurku haka kerteng ke jongu Jisu ngakurku haka kerteng ke jongu Jisu kibadon ke business try ngaduai ko pa ka kti ka jongki kan long ka baroi ka ktin jeme kong ki eke bekile kin man bha kin siam bha kin roi ki bale business kala munde kan no kano ki bale ka rep karyang ko pa ki bari ki meran ki merang ki bari ko try ki meran ki siar ki senyang ki masi ki belang ki bon ki meran ki kiri ko try nam ta kang no tang ka benta ban kamai kejak po akibat thong jing thong ko try ktin jeme kong baki eke baki kta adalah kikti kin long ki baroi ko pa try ngaduai ko pa ka business ko long ka baroi ko pa try ai ngu ime ko Jisu ko pa ai ngu ime ko Jisu kini ki balik business kadang ka do not ka janga ban ong ipi haba pi yo ki brio ki badan na pedeng ka jing don kam ka bashisha wanum kang yakti ka jong pi ba pin kener shaki kener haba ki pi yo ka don kam shisha pi haba pi yo ba pi tem haba umun sem jong blek pen ki pi ban le bhai ni no wanum kang yakti ka jong pi ya chaprang long ki bala kurku pin ma ni ka jing kurku Hoi nga khamong ba pin ailot ini no pin lebi kelam da perkat kem da hare wanam bu pat ki kendon namaru Jisu kelam bu kendon aba ule bha ini no ya chaprang trying ai ngu imen nam ta kini ki bale business kini ki bam yo khon la pleno ya ka plakon ha ka kertang ga jong Jisu kat ba pidang yo sngo ga ne ga jing duai bu ka kti ka manu je pi ne ka kpo ka jong pi bat ia ka pelakon ka bala khang bat ka bam seiso la pleno ha ka kerteng ke jong Jisu la pleno ha ka kerteng ke jong Jisu pin pun ki kon ki kon chinrang pin kha arngot laingot ha ka kerteng ke jong Jisu dan aptang pi pin yo ki senrap ro ha kerteng Jisu punian ka pora ka deu shinrang bam seiso ha ka kerteng ke jong Jisu ka jing seiso kan long ha ka lor ka met jong shinrang ka la ka dei ka kan liang ka kan kan dan ka jing seiso ha ka kerteng ke jong Jisu ka jing lingki jong kari Egypt ngapen senge no si sendan haka kerteng ke jong Jisu ka jing lingki jong kari Egypt la kang no haka kerteng ke jong Jisu bala pleno ka jing kang jong ka beneng bat ka jing kurku ke jong blai kan long hapi ni ka por pudiang ni ka por ke jing kurku ke ba blai un ai lamba ki khon ka tien ke jong blai kong ki khon ki dei ki jing ai ki jong blai pudiang ni ka por pilong ki ba pun bat ki ba kha ki ba roi ki ba man bha haka teng Jisu pudiang ni ka por try ngadwai Jisu ki khon ki bayang persya ki balik persya kami kepa ko try kilong ki ba ko ngo ko try Jisu ngi ai ngo ime ko try men ai ka jing start ki me kepa ko try bakin ko try kin pej ko try ya ka jing long je ki kena ko pa bakim dei ban syukren kulma ka balap basyam bantim bantang ki khon ro ko try tenteng habangi duai ki khon ko try ki dawari ka tenrang ki lap ki kemi kepa bagi tim ki tang ki khon ko try tana ka daw barit barya try ke sedang bantim bantang ka jing tim ka jong ki ka jing tang ka jong ki kapan kala ko try syak ki ka ba ki kran ki tim ko try ki khun ki sedang ban snio ban kala ko try na duai menai ka jing start ning kong do ki kime ki pa ko try kuno bakin sneng bakin tu kuno bakin sya ki nyai sya kuno bakin ra ki khun ki ummat ki ko sio jong ki ko try de tang ka jing duai ka bala ban pen kala ko try bahoi ka jing sneng jing tu ngi dan kam ko try ketien jeme kong ka jing sempat ko try ngi dan kam ban sempat amdai ban pen man sao ketien jeme kam kelam kang ko try bangin sempat ko try ikibadai ban sempat ikibadai ban hap seneng ko try ai ka jing sta begini ki khon par ki bale mon shisha ta ga donor ko jing ni mun sema pen man la mun sema ba pendeko ki jing per khar ka badai ha kerta ng Jisu ngas pen sengeno si sendan ha kerta ng Jisu try men kata ko pa ngaduai ko Jisu kiba kandan ke jing so tu jing mo preng shilok ko try ngaduai ko try Jisu na kabanta in mention rang ko try Jisu ibadan apa dengan jing shitom jing ni jong kan ka long yin ko try in mention rang iba shitom jur ko pa ngamtep ka jing shitom ka bakum no ko pa ngaduai ha ka kerteng ka jong Jisu ha ka kerteng ka jong Jisu ngaduai ka jing shitom kala ka kraw kan no Jisu jong pi de bakam kraw kita ka jing shitom pa sho blai bat khot da ka jing ngai blai ong ha ba pi khot yang ngan snow pi bar ngan pai ktin ni pi ngan peniki ki ba kraw ki ba phim sim tip ublai ong Jeremiah sa ka ktin jom blai ka kulari kata aba pi pa shon men pi yo ka jing ka ba kraw pi mon dukut no un le no na ni perthai are ba pi pa sho Jisu ka ktin jom blai ka ong ka ktin ka jong blai ka ong bo de ublai bo ai ka jing ka ba kar hai
men jo pi num lek na kan pertai klem da yo ma ni ki kamba pediang ni ka por ketemu Jisu pediang try ngadwai ko Jisu ki kamba ki jome ko pa ngadwai ko try Jisu ki bala sha le ban ko pa halau kurim halaka kurim ngadwai ki kamba ki jome kan long ko try kan bahano kalong yang kalong sem ki ko pa try ngadwai ko Jisu try ngadwai ki makin jan chame ko try ngadwai kano ko try ki jing shitam badan hamen men pen kia ko pa try aingu songu ime ko pa kene no ka jing pang kene no ka jing pat jing pra ka yang ka sem barok ko try apan bahano ko teng Jisu try ngaingu ngis ngongu ime ko pa shame batang shame ka buram barok ka we hakateng Jisu ndo ngi pan amen but amen to blen kur khu ngi we pi we aingu try dan apeng pi kwa bangin ngin duai na kum ta jempi mangi kene ka group pila ban phone wanum khmi lenti bangin phone ni pi ka shisha bangin phone mangi mdei ong bangim tre ban phone ka ingi ban phone na marba ngidan la ka ko we ka program ngidan la ka kiwe ki jing ka kam ngi ki ma ki bun ki bre ki ban pha ki phone ki duai tengi kinum ngin bun sin ngim ju lap ban phone te wanum sngo thu bakala ka te fidan kam phone tengi long bakaloi ban chime ka phone tentang fi lab busy ka phone dei ban ong bam tre sim ka phone yo yu pim yo si sin try do sau san sen ru nyo sin chipo sin haba fidan ka download ka batrang sisa pin yo te wanum khmi lenti bangi kinong duai ngin phone ni phi dei bangi long ki ba sarong ki ba haba dan ka por ngin phone abangi lab ka por ngin phone ade ka bubun sini kerpa de phi pin phone ni phi te kaba arpan ya shania tali ho try khod yu Jisu ga donot ka jompi kala ka bamot pha sho try ngide ki brio ki baduna ngide ki brio ki badan chibon ki jingele hare kamot pat bo bleu mi arab ingi bo bleu yarab shisha ingi ka ktien jom blei sam lai pusaw ko ba ki jingdwai bo hok ma o bleu ong wa ki jinjin jar bo hok kilong shibon bleu habdo ong ki jinjin jar bo hok bleu mong ka jinjin jar ki baman namare ki baman bleu mla ban pelan mla ban kurku namar kim kwa ban pha sho blei hare ngi ki ba dan kam pat u blei ke jingjin jar kalong shibun blei kular wang ba ngan pelaj iki na kita baro te ka dei ka do nur ke jengi bangin jan bangin pha sho blei bangin i ju blei te ublen kur kuingi we pi we te wanum do jingkerman pha sho blei ulang blei jengi kamba